Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. U MP ka Rajya Sabha, Dr. Wanweiroy Kharlukhi, ha ka 6 tarik u Jylliew 2025, u la plie paidbah ïa ka jaka shong peitkai ne gallery ha madan ïalehkai football jong ka shnong Thangbuli, kaba hap hapoh ka Amlarem Subdivision, West Jaintia Hills District. Ïa kane ka gallery la tei lyngba ka skim MPLADS ha ka jinglut kaba 10 lak. U MP ha ka jingkren u pynpaw ka jingkmen namar kaei kaba u la kular ïa ka shnong Thangbuli, u la pyndep ïa kata ka jingkular bad u la kular shuh shuh ban kyrshan ïa ka dorbar shnong na ka bynta ka jingma jingmiat jong ki nongshong shnong bad ki imlang sahlang. Ha kane ka sngi la don lang ruh u MDC ka GHADC, u Ma Medling Swer, u MLA barim ka thaiñ Ma Stephenson Mukhim, u Waheh Shnong Thangbuli Ma Disuk Tariang, nalor kiwei kiwei ki nongïalam shnong bad riew paidbah ka shnong. Ïa ka jingïalang kaba la pynlong ha Indoor Hall ka Youth Social Welfare Club bad la pynphuh pynphieng da ki jingshad jingrwai na ki khynnah ka skul Amwi Higher Secondary School bad VO Thangbuli ha ryngkat ka jingtem na ka Rislin Musical Band na Thangbuli. Hadien ka jingplie paidbah ïa ka gallery, la pynlong ruh ïa ka jingïalehkai football paralok hapdeng ka Hynriam Sports Club bad ka Sohtlawait Sports and Cultural Club kiba dei ki club napoh ka shnong Thangbuli. Ha kane ka jingïalehkai, ka Sohtlawait Sports and Cultural Club ka la khur ïa ka nam jop da 3 gol la 0. Ngi la sngewthuh kane toh ba ki por wan nga master ïa ka football hi. Kular. Ïa u dep ïa ka jingkular nga sngewthuh ha ïa jingim ïa nga. Kat ïa ki pyrshang u dep ïa kular ïa nga. Dep ïa wan. Oh, ka long video. Ne bun ki skim ba ïa lei lei. Ïa phi leh ïa. Oh, nga toh MP ïong Rajya Sabha, toh kamram toh nga u ïa burom state. Hynrei nga heh san na ba ri dei tia. Em hi te ka mong di phreng soft corner mo. Heh san re ni le. Ka mong di te. Am te se na le chi se le. Am wei. Chiphawa lane toh ha state se chiphawa chei. Waroh waroh ki ïoh ki boi ki chetak ka chu ïoh ma bun ki district. Te hei te daw nga hei ong ki lei ki lei lai. Nga man u MP Rajya Sabha ne bha toh ki khon ïong ki jai ïong ki jai dia. Ma hei ki bha nga. Te jawan ni bun ki paralok ba ïong ma ïong bun kan ïong ki ma ho. Ki footballer ki ba nga ke sa suk ha ri pa. Ki man ki footballer nong ki district ki state ka jingpor. Ki district ki state nong ki pynmih footballer ka mo ma ki ni. Wala nana. Te lo ki prok ïong nga. Te te lei ni ke ïa. Ka mo men ki ïong ki ko ong pa ïong ko to ki ma swa swa. Ma swa swa to ki wi ko. Hei por man president of the SU. To wi ni nong chan. Em ye wa ki. Kam ki ko ma swa ko ko wi wa na ka ni ma lam ti. To nga ma no kan ki ya. Nga ni lai ni daw. Ka dong ka dong le. Nga dong Chief Minister. Ham sñiaw pher. Rap the i maya. Te ka jaiñtia. Te ha te ka wi le ni pyrchang. Ba ha politics. Nga sñiaw sarong. Ka jaiñtia ka ni ka. Ka mo he por ka UDP. Ñiaw ro ni cha ba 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 jong ni. Challenge wa. Mynta por join kong o NCP, o snem 2023 election. Dang sini party. 27,000 vote ïoh. Nei ni Jaiñtia. Nei te poi NPP kani i lo party he. Ha kani ka lyer pra i le kam wa ngi ham sñiaw pher kam politics ka. Ha ka lyer pra i le ko MP. Pro nya si. Dei mynta hiar sing Jaiñtia. I ri sa ri NPP. E ngo ai phi khor ri Jaiñtia. No ye ka mong i ri Jaiñtia wo wo. Da me sñiaw men. Ba ïa wanrah ïa ka skim ha Khristan. Ka ong ïa ka jingong. Kurim ïa nga. Nga la kurim ïa nga. Dei dei ong ti phi. Peri to chi yung u kurim mo. To lymba ïa u ba kata ka skim ha ïa ka suri. Wa ïa u Chief Minister to ong ïa nga i leh mo ïarap ïa kitu ki bru nong ki haitu. Ïoh ka 3.5 crore la ki sdang ki kong lo ni kam suri. Kam ter ter do la kena mas te ba. O pyrshang u kreh kam social worker leng leng. U heh chnong u kreh u. Ka da ong ïa nga paralok, u heh chnong u kreh u ong nga paralok. Nang te ki to. Te ka ïa u pyrshang u no, o ïoh ka ïa memorandum ïoh ki. Te ka ong ki no ro la. Te ha kani pyrshang ïoh tu ni mitwan. Ïoh ki skim ïoh nga tu. 25, 26. Te kut skim te ha ïa nga ïa ka ni ïa ko ni ïa. Hai ni kle kle ka ïa jong jam. Te na, tem na ko to 26 tarik jong June. 26, 27 to wan ki ïa. Hynrei ko chang ïa ko na. Nei tu nei ni, ka ïa ni, ïoh u. Jang, chai ni chai tai, kam tu, chai ni. Ka mo ni pi, da ni announcement, ïoh em lang tu pi ni si. Wa, ka mo, ni ka chnong, ma ni ka bha. In khnai ïa ka story jong ka chnong. Kane ka chnong ba ka dei ha ka chnong. Tin nam ti phi u pasal jong nga. Awai ma wai sta dong. Ko phi u heh u pa. Ko kane ka chnong ma heh na ti ko. Kane ka chnong ko ma ne ti si o ne dem. Ka da nya wale kle sa to. Ma do pa hang wi. Leh tam ha MDC. Ne te leh sngap tu ke tu ha ko to phi u heh u pa u ha. Leh ke ma MDC ke chnong ko kan ha ko to ha. Hang wi. Hang wi to. Tynre jong ke chnong ba te ha te ma ni ni ha. Jong ni hang wi ro. Te ïoh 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 no te chisin sa ko men ka chisin wi. Hei por. Ïa kine ki hajar. Pyrshang ka ïa ïa ki, da da ïa waroh, pyrshang ïa waroh, ndur waroh ïa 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 tam re tai chijan. Te nga ïa nga ki pok ki riang ïa ki nongpynlait ïa ka krok. Ka mut khana u ne weh ïa ka krok. Ïa ka history wa da lai ti ki 42 ki snem. Mynta u suk shibun ki jingeh u chem ki ïa ka krok. Hynrei to u lai bai lai ti hangtam u leh ki kam bha. Ka mut khana ki hei to wa ki lang sa lang. Os nyan i ki bru wa da sna u lai u imi chirup u imi kam ki bru ïa bai liang ïa rap liang. Ïa ïur liang. Lym em ka wan ka wan ka krok, u teh song, lane u pynlong pynlang shuh. To ym ïa u lai shakhmat, ne ka personal ïa nga, ne ka personal ïa nga. Ki krok to em kam ha. Kam ha khana phi lane ki krok to u ong ïa lang ki sport. Wat ka biang ka im. Wat kam sngewbha, kam sngewsih, to ka krok jong phi man ko ba khmat. U ki u ba ïa ngi, u ki u leh ngi te. Te to ka jingsngewsih, ada ïoh ïa ki khmat. Ka jinglai u ki ïa u krok ïa phi. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.